Nanti berapa ya? Minta buat biru, enggak, Ka jingtua bat klem no jong dur mot kenjang jong ying dorbar thawan bat thamai jong sarkar jala ye ka balatai thamai ha mau diang diang labun ki jing no ki bami da ka bakno ba ka jing tre torti jong ka company ka bala shimti ban chana ye ka te ka ying dorbar thawan ka jala bat ka jing bom biang gir kom trikam ka sarkar MDA balalam khmat da ka seng NPP Henry Nagaliang jong ba ranson sutunga obadeu executive engineer PWD building ulong bagane ka jing klem jong te dur mot kenjang ka de ka jing bakala ha design bat ka jing khia palat jong ka te tenum la ban kedai hang ne bau teu dormot kencang balayat ke jingshana kumbah 9% kumolong dau lampang ga ying dorbar thawan wa met ba leng do dang ha ka teo ka baladam ula klem ha ka siting mit jong ka mit singi sajan ha ka por kumbah khat ar steng ai ha ka te ke jingja ha ba lum jing tip om sham ladon ki bam man saw la ne ke jingja ki basongsi I namar kani ketika lalong no special structure I te kumboong mene ba ya ketika structure ba design daki structural engineer jong kani ka firm but hadin bag la design ro la bed ro dak IIT Roorkee la bed ro dak IIT Roorkee te hadin la bed dak IIT Roorkee kipa sangi but ngipa ro semudah bangin yo ya kanika approval jong building permission no te ngi pada hadin bala yo ya kanika design lagi structure engineer jong kanika firm nilai kum do ngiyat baik ni pentrai baik kat kum kanika design ke jongki kum kanika design ke jongki te kum mga syong mene long kat kum ka assessment ke jong personal assessment namar bali sisin bala design sisin bala bet dak IIT Roorkee tingi ngimla sute ban yu namang habut baik kat kum ka design telong nak kalian ke jonga pada kani ke por mene la ji aku ni song tengi so ba lese mo kala bandai nak kani ke design te wat la kataru ngindang wat benia agini kisni ngindang wat benia agini kisni balai kini ke ji aga jing sya kamdan ero m ke jing ta kamdan ero m ke jing ta telong namar balai ba kumbala ong mene ba ngingi aj baik kat kum ka specification ngiat baik kat kum ka specifications telong kabeneng kamdan ero m ke jing ta te nagaleng jonga kan ke por nomor balai ba ban ong ban don ke jing ta wede ban leng kabeneng lani ban penstet kumta kamdan nomor ba ngimla hiru ban penstet han nomor kadeka kas kadeka ying ke ba ngihap menteri hakata kurukam ban ya kum ka specifications kadang failure ba kadang construction ngila ban realize nakanika reduction ke jongi kum ke security deficit mo ni ong retention yo ka mabeki ong mentai subuh ladangi ong bakane ke design kalong ka bakala subuh mo de ngin mentangin ya konsep bat kini ke designer ke jongi nakaliang jong ke department nakaliang ke jongi department ngin sakot mo ka meeting ka review meeting la syai ke singi ngin sakot ka review meeting bat ngin hot ru ya kini ki ba design ya kene ka structure ngin study ru hakano ko dor ka fail kene bat la dasna da ko thamai ngin hap ru ban perkhat ha kata ka dur bagane ka design ka thamai kan long ka babit babiang dan long